keren na kabanta kamet ka jong Chris. Bat ka wan ka keren na kabanta ka snam. Hallelujah. Ban nganoy pi ka Old Testament ka kay baja haga kitab Exodus kal nang bakatar kiday tang ka serniu. Ukol lang berat hang tu day tang ka serniu. Bat ka real picture kaday ujisu. Uban penkre ban agen ban pelong ye kan ni niam ke jinglai kabashisha nega ban tau kon benriu haga berthai baro kawe nega tadau urung sa Jerusalem ban pendep ye kan ni kitab Exodus kata ke Good Friday. But hang ni jen mit ka bamantang ngin ya iko kubor jong ko Good Friday ngangai barok ngi ya i ka jing shikri hapo la ka jong ka balang ngi la wan jing seng ni ka balang bat menta ka sngi jen mit pat ni yo ban lum lang hang ni kum shipara how try ne ka ki balang ki ba per ni ki kondon ki ba per amen. Bilong ke bakodor hakamat ke jong uturai no penim jong Jesus Christ. Dengan pulih namar bangan kidon kidkot Bible kambun ngan pulih dengan kerpat lipi ba pinsiong bahaban Yesha bat nga. Ngan pulih dengan kitab Exodus kelnong ke bakat ar. Katu kan ni teli kidkot Bible bat ngan sedang banikai nang ni. Ketika jong uturai ke ong nang kidkot ke beningkong. Tiu turau le keren Moses bat ulong bat hau Aaron hageri Egypt. Udong une ubnai unlong hapi unengku. Ubanengkong hagibnai unlong yapi ubnai nengkong jong snem. To keren ha upat ba Israel barok daga baong hagaba shipeusngi. Une ubnai tu shim halade manlau briu yau kon lang bron. Kat ba kum kayeng ki kpa jongki. Uwei ukon lang bron. Uwe kolang berat kemat ke yeng kain. Telada sieng kaduna beriu ya uwe kolang berat. Tu ai ba uta bat lau paramarjan yeng kin saya shim yu kat badon ke jing kain gibriu. Uwe baro kat ba jubam pin kain ya uta ukolang berat. Uta ukolang berat jong pi unlong ubajanai. Ombat nga unlong ubajanai. Utau kolang berat unlong uba janai ushen rang uba shisnem an pule haga dekat ke bandriu tori euro hadok kat saus ni jong ni ubnai bat ke jingalang jong upai ba Israel baro kin ya peniap yu haga bala jenmit ong haga bala jenmin an penyiap yu haga bal jenmit haga dekat ke benyau kin shimro inna ke snam bat kin kelan haki baro ar liang ke syaukan bat hakli jingkang jong kita giyeng haga ba kin saya bam yu dengan pulih ke dekat ke bakat wei ting jong tra ong ne te kumne pinya bam yu balapan po ya lagi sengkai lagi juti halagi selakjan bal lagi ding do ro halagi kti bat pinya bam ro yu daga bakirke kalong ke jing lai jong uturai ong bat ngad ke surwa jam ong kalong ke jing lai jong uturai haga dekat ke bakat ar nabangan yaj lengba ya geri Egypt haga ni gemet bat ngan syoyap ya ukon nengkong barok ki bah haga ri Egypt ujong ubri bat ujong meraro bat persyai ki blai ke ri Egypt ngan pelong ke jing bishar ong ke jing bishar ngan pelong ke jing bishar ong uturai manga ngalong uturai kata kesnam te kan long kadak yepi hagi yeng ki ba pidon bat habang yoi ya kata kesnam ngan ya palat yepi bat kata ke jing penyap kanam yo kanam long ya kaban penjat yepi habang ala syok yam ya geri ijim
Haga de khari ba arba we onda kum tang Moses ulo khali kita men masan barok Israel ba ulo ong ki to kem shim ro yau kolang brat chaladi kat ba kum ke yeng jong pi batu penyap ya ke jeng light batu shim ro shisong uhisop bat haba pi la wi yu wa ke snam haga pliang to kelan ya ke klik ke jingkang bat ya baro ar ki liang ki syaukan da ke snam ke bahaga ta ke pliang ti menu ro na pi wat mi syabar ke jingkang ka jong ka yeng haduk menstep naba utrai unsa ya lengba ya ka ban syok yap ya ki ijim te ha baulu yo ia kata ka snam hakli ke jingkang bat hagi abaro arliang ki syaukan utrai unsa ya balan ya kata ke jingkang bat unom sya ya uta unong penjot ban wan hapo ki yeng jong pi ya ka ban penjot ong amen haga dekat ke ba albazau tu pin sumaro ya kene ban long ko hukum ye me bat igi kon sendang ke jong me halagarta te onda pila posh kata kari ya ba utrang unsa IP kumba ulukular pin le ya kene ke kam te kan jah bagi kon jong pi kin ong api pimut ayu da kene ke kam bat pin itu ba pin yo ba pin ya to kalong ka jingknya ka jinglai jong utrai ubala yat palan ya gi yeng jong ki kun Israel hagari Egypt men ba ulo syok yap yigi Egypt ba ulo palat yigi yeng jongi ti upai ba ulo ngo bat ulo mane ro abang apuli gini dekat Bible ngatip don preng jong pipiong syayok sio dang meniru ngadang yok sio jing seng ai ngoi kata kat bang dang yok sio kata kanang biam ai ngoi yo blai na ka bentaga ni Good Friday tangken diat ki boong amen ai ngoi yo blai na bentaga ni Good Friday let them done Good Friday don jingker men ya ga jing jongi ban ngan kwa ban ya tho ya pi ga ni po kamut ayu ga ni Good Friday Good Friday ka de ga sngi jong ga jing sa ken mau ka ba ublei ula bo bet bo renti na ga bantagi kon Israel ka sngi jong ga jing pelait ka ba krau la banong kadega sngi kaniam ka jinglai utrai ka sngi kaniam ka jinglai utrai habong kaniam ka jinglai ngai pisiau tho namar kadega jimbo bet bo renti ke jong ublai bagi kon Israel kinang ban le niam hagata rukom ka ba ublai kwa bat mangiru hangne ni wanjing seng bantip haga bekum keno rukom ka boleh syam siau ba kenang baga jingir ke Good Friday jongi kan long ka badon jimun hagi jiu kire ke ya ni gesngi keniam ka jinglai utrai adu nyosngi bad kidon ro ki berke ga shabar nage nage kidon ki we pat ki berke hadu prasngi ro hanrei bulsini la jur ke ka nyosngi bat kai banga kwa ban ong yepe gani ko haga jigir ke gani niam ga jinglai nyosngi ka dai ka mamalak yeng jong ki jiu ka don ka jingya khawai ka jingya le kamen namar ka dai ka ski jong ka jing sa jing ken mau kia celebrate ka way na ka way ka yeng hamalak yeng kia celebrate but kia long welcome ma baro kia play baro stiao kia ki play yeng but welcome mi ki bro ki bawan se ka jing kawai la thau ye ka jing kawai but ka don ka mi jong ka jing pen kre na ka benta ki jing bam ki ba per jong ka jing sa jing ken mau ya ka ni ka sngi ka ba krau ka ba blay la le but ka don ka jing mut ka ba krau hadu kata haleluya hakami don shibon ki jing bam but ngamla ban yo tholut baro namarkan simpor hanai kabasyo tanat kalong bahakata kami kadon ukpu uba klem tiat bad kadon ro
sok wine. But nalor jong kata ka don ka wei ka plit. Ka basio tanat ba? Kani ka plit ki khot ye ka cedar plit. SEDER, cedar plate. But akan ni cedar plate, hagi ni cedar plate, lebu hagi ni plate, yang riu jet ki jet jingbam. But ki buru ia ka jingbam ka balong real, hagi ni ka jet jingbam. But ka wei pa ka wei ka dur hang tu, ka don jingmun. Ka banengkong hagi ni ka por, senga ba? Ka dur ka banengkong ka dai kedok men. Kebalong kebagil syat bah kendiat kilabu but kani kedai keba kita tang bah the roast bah la banong ga roasted bun do de do shing mo do shing ke do chi you the posok bah okay yang hai jual yang itu kam tek for kana siang tu okay kemudian ayu kani ke represent nak bentar ayu kari bersen nak bentar ke jingken mau ya ukon lang berat bala sacrifice ukon lang berat bala kenya nak bentar ke jimpelat ye kon Israel ang bat ngang amen hamal ko por bagi bio ya kata ke do kiken mau ya ke jimbah ke jong oblai amen nang ta syusyu ke don pat ke peleng ke bala boil ka haduk bakan de ba bar kani ka peleng ka represent na ka banta kani ka peleng ka represent na ka banta ka jingpen yo pat ublay ka jingpen kapat ka jong ublay ang bangong amen hallelujah na daw ki kon Israel ha bagi pet ye kani ka peleng kiken mau ye ka jingbah ka jong ublay ba upen yo pat ye ka jing lai loy na ka jing syate mrau naga terdau kapaleng ke represent naga benta ke jingkapan ke jingpen yopan ba syusyuk mdai tangkataro kidon kini ki jet jingtung ki jet johor ki ba katang balabu bal kini ke johor habagi pej gini habagi haban bam gini baro ki bam namar bagi kenmau ya ke jingkatang jong ke jinglong mrau hagari ijim. Amen. But sure, kadon kini make sure bagi digi saw, but ki kenjan nuts. But haba mat ye kini don ke sweet, ke jingtis ke balong tiang. But kaniro ki ke penken mau ki ba ke jingle jong turai. Wal ringi ya ye ke jing tang jong ke jing ngi kendoro ye ke jing tiang hagamen sem. Ambangang amen. But syusyum day tangkata nganong yepi kidon ro kini ki jet jor ki jet jor ki jet jor kumupian ki ba sosat igi keman bat kani ka penken mau habagi pej bat habam gini ka penken mau ki ke jingjau umat jongki haga jinglong merau. Hallelujah. But syusyu ngan ong yepi kadon ro kini ki pelang ki berjengam. But kini ro ki kinja pelang kini ki ba long ban bam. Ki ba gatis jongki gelong ke bakatang. Kini ro ke ju ke penken mau ye ke jing ketang ke jing paisa hapo jong ke jing syak te merau hau paro. Hallelujah. Ban ngaku abang ong yepi ki celebrate balabu yo kupu ba klem tiad bat ya go sok wine pitip aduk kanus nem ki kon Israel ki chat te mrau haduk kanus nem ki chat te mrau ndai saus pas nem don ki bang saus pas nem han rekat kum nega babel haduk saus pa lipos nem kadai desisha ka jingkor dit ka bersyarkai bagi kon Israel ki haban yai
Negata daw haduk saus pa lapels nem. Le record ya hagani ga Bible bila ban pej hagani ga kitab Exodus kalnong ga bakatar ga dekot ga ba sapel ga ong tiga jing syong sa gi kon Israel kat bagi syong sa hari Egypt kalong saus pa lapels nem. Ti ondal kut kita ga saus pa lapels nem haga ta sngi hikeng kala ja ba upej ba jong utrai barok kilemi no nagari Egypt. But syo nga aingo blay habang puli ya gani ka ting ka jong utrai hagani ka kitab Exodus kalonong ka bakano kalong ka bakatar lap ya gani ka jingja ka bala tho ya ga nyam ka jinglight. Amen. Praise the Lord. Nagata daw hagani ka por nga skem kat bang pidang yo snyo ya ka ting ka jong blay pin yo snyo ya ga bor ka jong utrai haga batray haga jing im ka jong aga jong pi nga yo I hagani ka Bible bau try ong igini kintin haga dekot ka ba khat sao tungin pe na do ka dekot ka ba khat we tungin pe na do ka dekot ka ba khat we ti kumni pin ya bam yu balapan po ya lagi sengkai lagi juti lagi slagjan bat lagi ding do ro halagi gijan bat pin ya bam ro daga bakirke ong daga bakirke kalong ka jinglay jong utray to pin bamro daka bagirki lada pin pulis setrai pin lap ka jing batay ka jong ublay ubatay bini abhawong haba pi bam yo kupuro walit bam yo to kupu ubala kletian haray uba klem kletian pi bam kerki pi aban bam kerki haban mino namar pihak ban prepare nega bantaban mino ketaka nega kubor Good Friday be ban ken mau ya kan niam ke jinglai ke jong utrai ngi haban long well prepare ban mino ndai ban sakut hari Egypt mentaka ski ke nega kubor kan kta ye pi balad pisa kut ha Egypt kana mentoy pi ke jinglong kerstan leda pinesa hari Egypt kana mentoy negat kedau ublay hagan kon ke bakadwe nation to ba ukwa yaki kon ke jongu bakilong well prepared. Hallelujah. Balayu banmi na Egypt bat pi ublay umkwa ban up yo to kupu baklem tiat imut ayu kupu baklem tian pi kupu bakle tian ha bakle tian yu pi ha banda up kupu bakle tiat pi ha banda up hadu ba on the ship tang ba ndon porsho iya kata ha ban bam yo kupu baklem kle tiat ubum sip dah kau kantin berklaim tiat dah bang tang ba padon jing mentoy pan mso sit pi amen hallelujah ne ta daw nga yo I nemar kai ga jingmut hang ne don ki brute blay la khot ban mi no ta e chwane urap san chu yo rap siao tho chu yo rap yi chu o duai e chwa yo rap sip chwa no pisiao tho amen nto yo rap sip chwai klem tiat ongo blay mi la dei ba mi la peace pim siao tho pim sem pang pi lay tang ba pi ko ngo I ka jingkot ka jong trai. Praise the Lord. Bon ki beru ki ba syukut tang hang ta hari Egypt puman nulayo ne ba oto pem sana pem seba no people kat baklai kata amen banong ban bot yo jisu hapdeng lenti jong jing bot ngin san se ublai sun pen pau un sepen igi bakrau
Praise the Lord. Baga basiung tenat kalong ka ba uang kini kentin uang kumne pini bami u balapan po ya lagi sengkai ong pan po sengkai. Cisin ba ong pan po ka ba mood prepare. Okay, ya lagi sengkai. Baca uang lagi juti hagi selagi jen. Cisin ba pong juti dah haban lagi mah. Dene. Baca uang kiding do keren na bantayu pisiau tu. Ka jorni ka bangiyay baling idon kam dingdo namar baka jorni kam day ka ba long shot kam day ka ba lengkot hanrei ka ba jurong nagtanaw ublay ong gini dingdo hagi kiti jong pe uong pinya bamro ya udah ka ba kirki ya jimbam balau ublay ula batay balu ong igini kentin uong haga ni ka dekot ka ba kaddo jong ini i dekot i bakat wei uong kalong ka jinglai jong utrai kalong ka jinglai ka jong utrai ngan batay ya gani khnang ba pinsiau to namar ngi kwa ya ka jing pelai no utrai ga Good Friday ka bangin rakhi kan ai ngi ka jing siau to kan ai ngi ka jing champang hadu kanu ka long ka ba gordor ban rakhi ya kan ka niam ka jing lai khanang ya ka bangin siyo ya ka jing pelai ka ba kraw ha ka si ka ba khado namar ka long ka jing lai utrai chi so sin ba ong ka jing lai ka jong utrai ka ba mot utrai pelai yangi la dangi rakhi ka kat kum ka system ka jong ông bạn nga ông yang nga ba ko siong tanat igani kentin la de pin pule ka dekat bakat along ngan yai leng ba ye gari Egypt hagani ka met ban ngan sho yap ya ukon neng kong baro ki ba hagari Egypt jong ubriu bat jong umran bat persya ye ki blai gari Egypt ngan pelong ya ka jing bishar mangangalong utrai ublai wong ngan pelong ya ka jing bishar da ka nokor kom daga jing sho yap ya gibriu bat ya umran ublay wong ngan pelong ka jing bisa kin mau ni ublay jong imdei tang balong ublay badap de jing snai ublay jong ka jing e hanrei ubabitaro bat haba bitar ubishar bat haba ubishar kalong ka ba ban hab hagi kti jong ka jing bitar ka jong ublay ka jing bishar ka jong trai ngidon kamban yo i ka jing pelai naga daw ong ngan pelong ka jing bishar kanika ktin kan rung ha ka jing jopi uway pa way na peleng jong inginam right na ka jing bishar ka jong try unsa pelong tangba laringi siyo to ya kanika niam ka jing light siya pang kanika Good Friday haga sri ka ba try pelong ya ka jing bishar ban penyap lut ya baro kibriu ki bom ko ngok ki boman mangabat mapi ngin yo ye ka jing lai ka bakra na ka daw blai ong ikini kentin ong ngan pelong ka jing bishar daga bangan syok yam pi na puli ngini ka keting jong trai kadan ka jing per hapdeng ki Egypt bat ki kon Israel ki Egypt baro haga jing bishar ke jong trai barok kilong ying long sem jong ki don ke jing yap ke bashir kai ke jing yam beri ke bashir kai hanrei neman ta ki kon Israel ki yo ye ke jing pelai ki yo ye ke jing pelai ngan ong ye pega ni ke por mdei daga niam daga kerteng niam ndai tang namar bangalong Presbyterian tang ayo jing pelai ndai bapi don haga Church of God tapi yo jing pelai ndai bapi don haga fellowship tapi yo jing pelai anggo yo blai naga bentagi ni jing shikri amen ndai daga kerteng niam hanaga jing pelai dei de lembah kesnam kejong ukulang brod nginai kejing tap ti kabajam haleluya nginam pengsane ya ke niam ko rukom kerteng niam ko rukom jongi ko bangal ong wat ya ke ni ko sol ribabal ko nun jingala bro nginam pengsan rei ya ke snam kejong utrai
ngin kam yekren sepang ke senam ke jong trai namar dei makang ka bala ban ai yingi ye ka jing pelai ka ba kraw hallelujah nekata dau ai ngu yo blai bau blai hagani ka babel ngayo i baga ting ke jong trai ka ong haba unwan ban sho tada pidon ye ka ni ka senam dengan pelai yapi ai ngoi yo blai naduk besdang jong gani ka dekat Bible ngan puli biang naduk besdang gani ka dekat Bible ko utrai ula kren hau Moses hau Aaron hari Egypt udong haga dekat ka ba lai to kren hau upait ba Israel baro to kren ka hukum na ublai hau Moses bat hau Aaron ban layu ban ra ye ko kubor hau upait lang Israel baro baru ni pailang Israel baro udon haga bekumnu kajaka kidon ha kajaka kaba uparo usunchar kilong kumnu kilong hapo kajing syate merau kajong uparo negata dau ke kubor na ublay ha Moses ba Aaron kilek kren hau pait ba kibriu ke badon hakum kata kajaka kaya ka bang akwa ban penipi ba ublay pa ya ke kubor nega bentakum kita kibri ke badan hakum kata kajaka bat kaliro kalong nega benta jonglori jongno kalaban dai nega benta gibapet ya ke ni ke video ngakwa ya pi ba pincek haga bakumno kajaka ka ba pipidon anai aingo yo ublay udang keren yangi ukwa ban pelat yangi nekata daw nga kwa ba no ipigre por kidon shibun kibriu ki badon hakum ka nega jaka naka nega jaka ki persyang ban shakri ki persyang ban le iki nga kwa ba no pi mu blay no sim sio bhang le u kwa ban bi nekata daw kren hau Moses ban hau Aaron u pa kren ni hau pai lang naka ban ta bagin pen kre ban mi kidon shibun kibriu ki ba hak ki ban ne sa hak nega jaka kiba duai ya gejing duai try pen kia yang hey pin yo gejing pen kia bidang dang sing tenat ban syong kumnongin yo jing pelai ladangi dang ne sahang ne gejing skrip lai jongi kalong le noi bangi pelut pon ladangi dang ne sahang ne ladangi dang ne ha gejing melin ka ba snew nganong ipi ha gejing chate mrau ki ba bonjai ki ba pipi sio tho hari ledengi dang ne hang ne ledengi mdon kata ka jimut kata ka main kata ka donut ban mi nang ne ban light te namar nang ne ublay kwa khot iki kon Israel ban mi ban lai shalom ban kenya hajong jonglom kata ka de ka jingkhot ka jonglay naman ta ki kon Israel mi nang tu ban lai a jing kenya hajong jonglom ubangan pen ban yo ka jing palai don kam ban kenya yo khon lang bron barga bor ka snam namar paro ya leteng kat bala bante merawi pi shirta hanrei haga borgas nam te uperonum la banshan haga borgas nam ga jong utrai jong kholang brote uperonum la banyele nega tadau aingo yoble nega banta kasnam ka jong Jesus Christ pitim ki kon Israel habagi mi yo i ble le ga kamba ki kon Israel ki yo ke jingeda klem jia ke jingyam kat ba ki Egypt baro ki don ke jingyam bru ki Egypt baro ki le kumne ki wana ki kon Israel ki ong ke le mi no wood let mi no kerke na ke de snong jongi ki pa kerke te baro ka manjong ki Egypt kalong bante ban khom bante mrau ki konsul tang ba anda kliyo i ka kamba kilating lut baro bat kai ka baja dei maki ki ba pha mi kloi na ka menta ki kon Israel ban dei tang kata pitip ki ai ke spa ke rupa ke ksiar na ka menta ki kon Israel haba ki lek ban mi na Egypt ki yo shibon ki jingin show shibon ke jinggerku nganget ya kan epi hagasti ke botran pelong ke jingbishar kindon shibon ki briu ngaku IP benai de kuslai naga benta ke jinggerku na benta ke lashai ke shis ni jompi amen
Haleluya. Utrai unda kerku naga benta jompi. Wat kita kiba tim ya pi. Kita kiba keno ya pi. Haka wegas ngi. Dei maki kiba don kam ya ka jing selok na pi. Dei maki kiba don kam naga benta ka jing dua jompi. Dei maki kiba wan ong hok ni ka jing rap naga liang jong ha. Naga benta ka jing ya lem ti jompi. Ong ban ngong amen. Haleluya. Boleh lak balik ke kamba. Lak balik ke kamba. Naga tadau bangin yok pediang ye ke jingkerku. Ha bangin mi. Manong ipi ngin mi rengkat bat ke jingkerku ke jong boleh. Maka siang tenat haduk kata-kata. Baga Bible ke ongi kini kentin. Lada pin pule haga dekat ke ba. Haga dekat ke ba. Ke dekat ke ba arpanyo. Bat pin ya to hagi kon Israel baro la chailis ni blai ulbo gini kum ba pinyo ya tho kalong ka jingknya ga jinglai ka jong utrai ubala yai le palat yegi ying jong gi kon Israel ba mentaga sniro nga ying hang ne ban krani ga ni khubor ban ya tho happy ka Good Friday kalong ka jingknya ka jinglai ka jong utrai nabenta ka belsuspa ki jong Pikan mau ne ujisu haswa ban rung sya Jerusalem ban pendep ya gamon ke jong ukpa ba meneng ban sya yap alo ga dimpna ban haba unrung no sya Jerusalem nganong ipi kai ga bajia ujisu ong igini kintini kisunran kelai sya Jerusalem don ga way ga kada ba ukun balate pin pelat yaki ladau trying wong mano bapan ong mangabadon kam yaki bagi senran ro daga jingkok ngo pelat ki mi treyung jimi hey ile mud bichim ong senran wapan kunran kita le mtip yus panglu kunran il ke ngangai haga jing ya ilum ti jong ikan jagom ta haleluya kandol ke jing siam siam ba no play ke jing siam siam baru nagi bru amen bagai ke bajia uji suwong ikini kinten anda katu haga jing ya ilum ti haga tu Jerusalem bagai ke bajia uong isenran haga wega sngi uong ladai ban penkre ya ga niam ke jing lai Baraba bengkrai gan yang berjinglai uang kisenran ki kelio jisu kiong. Hai memut ban bengkrai na bentagan gan yang berjinglai. Ujisu uang gini kenten. Kelai sego wei gesnong. Pinisem ya wei bru ubala uba tong ubara ya lakum jong haga terpeng. Pinbo diu. Ba uni bru unsupen ya ga kamera ga bahaneng ga kamera ga bakrau. Hang taken pin kre ya kan yang berjing lain. Haleluya. Takini ro ki ko ngo ki ya lai ki ya pen kre. Bad ha bagi ya pen kre ha ya kan yang berjing lain hang te ha te ke kamera ke bahaneng ki ya bam ki ya kedia kepu. Bad kai ke banga ko apa no ipi kedon ke jimut ke bakrau. Hang tahu bleus dang bani tho lepa. Nega bentar ke jing sya sa na pnaju. Kupu keren nega bentar ke met ke jong Chris. Bat ke wan ke keren nega bentar ke snam. Haleluya. Ban nganoi pi ke Old Testament ke baja haga kitab Exodus ke nang bakat ar ki dei tang ke serniu. Ukulang berat hang tu dei tang ke serniu. Bat ke real picture ke dei ujisu. Uban penkre ban ban pelong ye kan ni niam ke jinglai ka bashisha. Nega bentau kon benriu haga pertai baro ka we. Nega tadau urung sa Jerusalem ban pendep ye kan ni ke kitab Exodus. Ketangkan dia ke Good Friday. Haleluya. Ban nganong ipikir ke por. Kam dia ke besuk. Hakat bagi dang yasong ban bam. Uang dana wena preng jompi. Unsadi yang nga.
Kadon ke jing siao si hagi senran lesi la dengan de gini gi senran ke bagi don lang apa jong ke jing skri la ke bagi syong ban ngala dengan ongi ke ni ke tin na banta jong ki wei la pleng jong pi pin sedi no ya ke jing skri kalong kum no na banta jong ki ngai ndai tang wei ban siao si barok kin siao si barok kin dom kman kan kta yaki kan pelong yaki ro ban kin keli wei uta ban kisan ran roki keli weuta ban uang uni ke nyuba we hagani ke kuri ke jonga baru tahu dari Judas nganong pi Martin ong yata ketin ubu we hag kuri jonga ke penyu ubadan hasenda jong Jisu hajan jong Jisu weuta udah Judas nganong ipi kali ke porgi kon ki jong ublai hakani ke jenmit ke bamenta teng ki ban syukur ki ban dingi ki badan hasenda jongi hajan jongi ki bangi ik palat ki bangi ni giskat bangal ngilai kat bangi ni aya ai mensim ni akersan teng ki bapi kemilenti ban lamba jong ki kan long ke jinggerku hanrai ban teng ki long ki nong di ek ai ke bapi le kalau bandai ki bahaya ngasem melai. Amen. Kani kadai kan jingkai nega banta jongpi. Ngaku ai pi nai demong la de pi le bha nega banta jongki. Handai ki siu yang de basneu. Ngaku abanoi pi kani kadai nega banta jongpi kani ke kubur. Ai ngu yo blai. Ba pi la yai ban pendep ye kan niam ke jilai. Amen. Let it be yasha, let it be yad ban pendep ye tong namar kini ki push pi ye ka benda nega benta ba pin yo ban le ka mon ke jong pa ba bleng. Ndai ban ne ha ka jo jaka. Pilih ne lin nai le siang si ban syong shikendong. Syong be chi jaka kalam de kisho. Handai pi dai ban siong wo. Namar ba don Judas. Jisu po shidem penaro. Praise the Lord. Hallelujah. Nega tadau aingo yo blai Jisu. Haga jing ya lanti jong pitip haga keper get semene anda uba haba uduai onga babel umul pisah haga mensim bad haba ul pisah haga mensim kajing pisah ke besyir kai hadu kata-kata pitip balai pisah haga mensim upisah haga mensim namar bah haga main jong barok kalong upai syaka kitab Exodus kalong ka bakalar. Amen. Upai syaka kitab Exodus bahap ban penyap yo kolang beron. Don kam yakasnam jong kolang beron. Ban utip mo udai utau kolang beron. Nemar uyonis ro haba uikendo first time yo Jisu ro wong hakmi ukolang brot jong blek ban kitno yiki pop jong ke partai baro usio to ba mo udai ta ukolang brot uban syayap na banta ki pop ke partai baro ban ke jingsha ka besyir khai hado kata-kata ban uhab ban le gini udan ke jing pisah jing mana ban perkat ya ke jing shitam haduk ban penmi ya ke senam ke besyir kai naga benta balong ke jing ta ya ke syaukat jong ki kon ki jong blai bakin yo hakaleng setelah ke perti amen haleluya naga tadau ban perkat ya ke jing syak uhab ban pisah mensim ban hak jing pisah mensim jong pitim haduk baga kami hagadur jong asnam haduk kata utrai nong penim jongi ule nega bentah jong ajang pi upisa mensim namar bah uhab bangkit iki pop ki besyir kai jong ajang pi haladi nega tada upisa mensim ulong kum ubriu 100%. Neng tahu upisa mensim, hapkit jong pi jong ke yang kesem jong pi ki peragi men ki jong pi email pa jong hapkit neng tahu upisa mensim. Pitip kai ke baca, namar ke Good Friday ke jimpen ken mau, ya ke niam ke jing lain.
Mdon da gawai pat ke jing kenya ke bakam koridor ban ye kene bau jisu sha yap halor jong ke dem pna. Haleluya. Ban pelong ge kan nyam ke jing light ke basisha. Nek ta dau pikai ke bajia. Ki sipai gi wan ban kem yo jisu. Nang tu gi sedang ban sempat yo. Lerai u nek ke jaka che ke jaka. Lepen pong pan ngir sha yo try unong pen im jongi u jisu Christ. Bal lerai u shalom galbari. Le sempat yo ni try nong pen im jonga jongpi. Le ben you keren you di kentin ke bah harukom uba klempap roem ulang brod uba klem to brian nduk ke kitab Exodus ulang brod uba janai anrai ki klem siau tho ya gane kat ya uba janai kidang ring ban sa napna ban ke basiau cirkai galong haban sa na pna kila sa prek yo try jong pi shus ngam hajong dong gede pna shu ong yi gni kintin eli labak lama sabaktani eli lama sabaktani ublei jonga balai mi eno inga haga jing im gejong kache bau yai ublay yai ran kat badu u feel like a present gejong kupa hanre jong gadip na le u shipor nagata daw kren ni kentin aku aban ong ipe ke por ka beneng ka yam by Donald kata de Good Friday kabab penkin mau ini ya ke jing yam kabashir kai ke jong trai kaperthai kam tim bleng ke ni ke snam kelong ke snam ke bakordor amen kamut ba ublai jongi don bor kamut ba jisu jongi don bor hanre usha namar ukwa ban pendep ya ke kitab Exodus ban penyo hangi ya ke senam ke bekodor bangin yo ban reke ya gani ganiam ke jinglai da ke badon jimun haleluya mentah ke sengi lum lang hang ne ban reke ke dau ke dei ban ken mau ya gani ke jing ke bamayan ke ba ublei lele ne ke benta ke jing ke jonga ke jompi ngidon ke donut ke basyong yo ne ublei ngidon ke donut ke besiang na ke bentah kani ke snam ke bekodor ke bau penyo segajim ke jonga ke jongpi na ke dau pitim dain lengba jong kani ke snam ke jong trai ke bala jao na ke dimpna na ke met ke jong ke bala pingsan yangi hakmat ke jong kupa bahabneng haleluya le pingsan yangi da ke bor ke snam balai pim aingo yo blay lepen im yang ngaya piro dega bor ke snam lepen laingi naga jing bishar naga jing bitar ke jong blai de dega bor ke snam ke jong trai ngine pulih ke dega bor bat iga jing penisuk ro lepen isuk iga jim jong a jong pi de lembaga snam ke jong uji sukres ngine pulih ke dega bor naga citi jong apsopol cigi nong rom ke nong ke basan ke dekat ke ba kendai bat ke spel ke ong ting jong trai ke ong ti kam tam shibun habal menta le penkesan yangi dagas nam jongu on pen imro yangi dau nakata ke jimbitar ke jongu blay le penkesan yangi dagas nam jongu on pen im yangi dau nakata ke jimbitar ke jongu blay nga ongipi nabas dang ublay un pelong ya ke jimbishar ya ke jimbitar hanrai on penkesan yangi na marga snam ke jong hagata ke sni haleluya on pen imingi on pelai ingi na ke jingpitar ke jong blai de na marga snam ke jong ne dau ngi aingo yo blai na marga snam ke jong trai kitab Exodus ni pulih ke tu ke dekat ke bagal nong ke bakat arbaro ke keren tebek tang sepang ke snam on dah bagil apply hagi syaukat jong ke jingkang jong ke kon Israel ublai yai lain
klempen penjot iki ne dau ki yo ki jim pelai ngan ong ye pi ga ne ko de ga snam ga jong kon lang brot ka ban pelai ye ga jim ga jong ajang pi le sus pa ngi de ga bor ga snam ga jong jisu amen ngang ko ban pi le pen kya ngi le ya da ngi la ai bor ngi la ai ngi ga bor ban yo ga jing jo persha iki nong shun ki ba wan ban ya le ga jim jong ai pi de ga bor ga snam ki suit ki shepting haga bor ga snam ka jong utrai haleluya kanungon de pleng jong pipi ai ngo ye ga bor ga jong ga snam ga jong ublay lem don ga ni ga snam ga jong utrai ngan ong ye pi ga ni ga bor snaba kalong ka ba e ngi wat tang bangin jen cho blay ka ba e ni kata daw ga Bible ko ong hagi city jong apostol Paul ki nong episodes kalong ka ba arga ka ba khalai han rei menta how Christ Jesus ya pi ki bal julong jingai no meno la pelong hajen hagas nam ka borgas nam Jesus na daw ban rung shi ga jaka ga bekentang tam ka jong blai ledam don ka snam ka jong utrai anam la na kata daw ngan ong pi habar ki ga niam ga jinglai ka pen ken mau ingi yo kupu ba klem tian but ye ga kuri ka ba kedeu ye ga snam ka jong utrai haga jingyap ka jong jisu wat ka mariang ro ka respond ye ka e ka ba lale na ka benta utrai nong panim ka mariang ka yatre na marka dei ka sio tho ba utay ba sa hadrong dimpna day mo balong unong pelong unong tao unong bo yiki eke haga pertai barok kowe nega daw haga minute kabala penyap yo jisu jong ka dimpna kabeneng barok kado bat kasngi kana maay jing bandai tangka taro ki kajing ki jumai ka basir kai ka kandau ka kanyo ta ka dei ka bor ka mariang bala pengkat ya ka tempel arliang bala pala pengkat ngiyo blai lenti ngi ya ka bangin yo ban sajen ka jong blai si ka jaka ka bakantang tam anyo yo blai na banta jamata nagata dawngan ong yipe ka ni ka po ngir ki ka Good Friday ka sngi jong ka jingkin mau ya ka niam ka jing light ka jong utrai nganong ipi ka ni ka por la ngi man la ka por ngi apply ka ni ka snama ka jim jong aji ngi aingo yo play ngi long lok loy ne ka banta ban mi ne ka ni ka jaka ka ba shate shakom ka ba ngi ngam tip hadukat nus ngi bila shate bila ne hang ni han rei pen ban ki kon sa hadu saus pa lai post nem ka de ka por ka ba jingai ne rau kim don ka jing su kim don ju ka jing sngai ha ka ni ka jaka ne ka ta nga kwa ba ni pi ka ne po ka blai la kren ha Moses ba aron wai ka ku ba na menta joki ka long ro na ka benta jongi ki kon ki jong tra ka nungut na pleng jong pi long ready ha ka ni ka po pinong trangan prepare ngan pong lagi duty ngan te hal ka ngan te ye ka ha ka singkai ka jong ba ngan long ready na ka benta ban mi ne ka ni ka jaka ban ngan pong lagi duty ngan sim yo ding do ye ka bangan yo ban ya lenti ban but yeme shadu ulom ye ka ban yo ban syakri yeme namar hang ni ban syakri kam biang kam long ka jingknya ka ba ibi akma ka jomele ka daw me kwa hajong jong ulom ne daw pen i hangatra ha ai ulom ubangan yo ye ka ban ai ka jingmani ka jiro ka ba mi pediang hun ublay kwa ya ka tan nga jim jong ajong pi ne da utaw ga lat ka lenti ban pelai ngi leng ba ukon lang brot bangin yo i ka jim pelai nganong ipi ka ne por la don pleng jong pi ki badang don ha pleng jong ka jing sha te ha ka kum ka ne ka jaka menta ka sngi ka de ka menta jong pi ka ski jong ka jing pelai ka ski jong ka jing pelai de ka bor ka snam ka jong utrai balai pim apply ha ka jim ka jong pi balai pim ngai ka ne ka de ka ski ka bakra ka ba blay lo bo lo ba taw na ka banta bangin yo yi ka jing palai ka bakra